Kublai pi paro at ngapdiang sumpai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog nakapor syakapor ngi jubna ya kajing sya pet ben sya ban ben sya le ben sya pendik ben jenjar ki briu kathan chete lam ikan thup ya ki bana ka chala mi khalia ro ha ki dukom ki ba pher ki balong per sya ya ka hok long briu man briu bat bu ya kajing em chong ki pon ha kajing ma jing ser kham tam e ya ki du kan thai na do ki long kami ha do ki samla jong ki chala ba pher ka than chete lam ngi ki ba shong ba sa ba trei ba ta ba ki ba puli shabar ha ka leng ki nong ba ba he chong kari India kham tam e Nong ba kum ka Delhi, Bengaluru, Mumbai, Kolkata, Chennai, Hyderabad, bat kiwai. Parlokani ka jing sya pendik jong ki briu ka Thai North East, ha mainland India bonsin ka juan ra ya ka jing long bat ka jing em bom shngan jong ki kan thai khana ki ba em ba sa sha jingai na lak yeng ki sam ki shnong ki thau bat ka bo ya ki kimi ki pa bat ki ba yeng sam paro ha pring ki jing e bat ki jing se jing khoslai. Paralog da ki phongot ki kynthei na ka jalami khalia bat chongkiwei ki jala ka Thai North East ki la sha thombor bat sha le bor ha ki briu ka mainland India don ro wat ki bla du no atela ka chong ka ching im ba ko tang na ka daw ka ching sha shim ka bu bat sha thombor ha ki ka to ka dingot ki rius new ki baslan man shim ka bu ya ka long ran yang ki kynthei le ka dei ha ki jaka trai ki ta ka shong jaka sa kum ha ki yeng sa wai ki hostel ki peng gas ki jaka puri puthi bat jaka pat ba ro kum jo hot kum ki briu ngi tho ya ka jing sisha ba ombaro ki briu ka mainland India ki dei ki basniu na mar don ro ki ba bha ki basnu tho bat ki ba yaram ya ki briu ki ba wan na ki chala ki ba kham sa din joka than dei lamingi and dei le se ka jing don jo ki khandet ngot leni ki khandet tali ki so puta ki emlang sa lang ka pen kala pot no wat ya ki so ki ba bharo na ka por sha ka por ki briu kham tam ki kynthei na North East ki du sha khot sin ro da ki kateng ki bom sngo ya ham bat ki bakta mat yong ya ka jing sngo briu ba shimet bat kum ka jat bin riu kham tam e ya ki to ki ba wan na ka jala Nagaland Manipur Arunachal Pradesh Mizoram Tripura Meghalaya bat Sikkim na mar ki don ya ka dor khmat karan yang ran yot ka ktin ka thli ka riti ka rostor ka ba khamper na ki bai pat ki paranong India ki ba im ba shong basa ha mainland India kani ka jinglong pher chong ki bonsin ka ju palong yaki ban sha pet ben sha ban ben bat sha kran ben da ki tin ki ba snu bat ki ba long klam akor ka ba pen po dor ya long ran yang ki ju sha look down ro tang ba ki wan na ki jala ki brang sa din bat ki sha de don por klam khen chu ya ka jing ko dor chong ka jinglong kan thai ka long briu man briu ka ba yalam ro sha ki jing ja ki ba snu si bat wat chi ro ka jing yap ro te parlok tang ha ki ki khet ngi bra dep ngi yo I ya ka jing yang stat jong ka wei ka video ka ba dei ba ka jing sha tim sha tla ba sha krin pen jong ki langut ki samna kan thei na ka jala Arunachal Pradesh hakiman ta jong ka South Delhi hakiran san social media ka ba kring ya attention jong ki ba bon ki nong mi khmat ba jong ka than che te lamingi kan thup ro ya ubinti rang ba do ka jala mi khadia u konrad ki sangma bat ki wei kat kum ka jing tip ba lo ya rum ki lat pathai ko bor jong kari la snu thu ba ka ni ka jing ja sha kran ben jong ki langut ki samna kan thei na Arunachal Pradesh ka ja ha ka yeng bai ba ki sa hak dong Malviya Nagar hak South Delhi hak jan me chuka thotrik uram phang aranjat arphun reu haki param marjan be sa wailang hak chu ka flat kani ka jingja kala phau prthai pat hadu ka atulai trik uram phang aranjat arphun reu hadin bra sapren ka video at kabala bo ya ka jing im chong kri samla Arunachal hak jingma na ka daw chong ka jing sha bangem ba set ba khlam don nong rem hak bai ka long ying chong ki para marjan le tho ba kani ka jingja sha klan ben bat sha ma ham pen saw chong kri ki langut ka samla kan thai na ka jala Arunachal kala mi tang na idaw ibarit e baki phashna ya ka air condition ka bala penmi ya ka pum bat mau barit na ka jingdrill ya ka kanro ban pandai ya ka hakamala ka basaw baki sa hakawi ka flat bat kini kilikum penhap no sha kamala ka pachatrai ka basa ka pat ka longyeng kadi ka jing hap jo ki pum sha kamala ka pachatrai ka basa ka pat ka longyeng kadi ka jing hap jo ki pum sha kamala ka bashapo kala pendom pen bitari ki bada ka mensem sarong bat hanga me ki la kiu sha kamala basa ki kynthei bat kan roy ki kabala ya lampat sha ka jing ya ma yatim ka bachor hapding ki samna Arunachal bat ki shikurem
Agajing ya ma ya nia ki syukurim kila kerkait bat tim tela ya kini kynthei arunachal da ki kten klem akor ki kten benjai pendu bat kten kain pok kum kynthei nuti kynthei tak do demo mo bat kynthei ki bat tanga ki massage parlor bat ki wei ki kten klem akor kum papila ban yo I bat yo snu nakani ka viral video om tangkata ki lama hamru ban pen mensaw ya ki wat la da kampat don kanu ka jing mensaw hakamet jong kini ki samla arunachal kani kalabu I ka jing jong kini ki samla arunachal ka jing ma bat ka khata ro ya ka jing mutung pakat na ka daw ka jing ting jing yo ka jia shisha ka ka basniu ha ka jing im jong ki jingai na la yeng la sem ki trong ko bor ki thu badai na ka jing mi shakman bat ka jing shim khia jong ukiren rijiju badai MP na ka jala arunachal bat menteri ka sarkar India bat ka jing shim khia jong menteri rangba ka jala arunachal pradesh upema khandu lala ban file FIR persha yakini ki sikurim ki riule donbor hapo Malvia Nagar police station kabala pulong ya ki ka dongba delhi ban shim khia yakini ka jingja ki board pulit kanong ba delhi ki la ban pentik na ki board sarkar ba ki yo ban kemno ya ki syukurim ki bada patre ki bada tip kateng kum uhash seng bat ka kurim jong uka ruby jane kini ki sijur na lord ba ki la syakem ki la syak pengat ru hagi kanon an ka bharatiya nahaya sahinta arjat alpulai kentub ya ka section nya pukhandai ka section 9 pak san poi r section 6 pak khandai pe humru bat section 9 san jong ka bns aga jingdai bat kani ka jingja ki nong mi khamat pa ba kinong nilam ki seng sai ti masi man jong ka than chite lamingi ka thop na do umti rangba ka jalami khalia u konrad ki sangma umti rangba ka arunachal pradesh u pema khandu u MP ka seng congress na ka jala manipur u akomcha bimol angkol jam u MP ka seng congress na assam u gaurav gogoi u nongyalam ka tipra motha party TMP ka jala Tripura upradyot Bikram Manikia de Barma bat ki kilami sekhman ban pan pau ya ka jing sngo persha ba ka jing penan chongki halor ka ba kum gani ka jing ja bat ki pan bor ya ka sarkar India ba ka de ban shim khia ban a jing heta kar pang ya ki bru ka thai north east ki ba shang basa shaba jala kham tam e hakanong pa Delhi bat ki dawaru ban kem bat ban penchitom mar dor ya ki bru ki ban ki ban tim ban kran ben kan kho ya ki samla arunachal kat kum ki kton an bat kila dawaru ban panyo ya ka jing bishar ka bahok ka bumlong sinang khamat halo ka jing sakran tokmet kini ki samla na ka than chitai lamingi ki pen kan mauro ya ka sarkar India ba kamdei ban don konu ka racial discrimination yakinu ki bru jong ki jala ka thai north east na mar ki pradri ki jala ka north east ki dei sibanta jongkari India hi bat ki bru jongka ru ki dei hi kinong India om ki bru jong ki wei pat ki ri ka dewa Asia bat kim dei ban sha ill treat abaki wan ban trei ban kata ban puli puti compare ka dei hakinu ki nong ba bat ki jala jongkari India ki bran shabar jong ko north east u Conrad sangma u bitar halor kani ka jingjia sha kran ben jong ki samla arunachal bat ong ba kum kani ka jingjia ka batmu ban wan ra ya ka jing sngo pher dai bin ru hapdeng ki paranong India khamtam e ban khen ben ye ki briu na north east ka dei ka bamla ban priang da lele ro bat u pen bor ya ka sarkar India bakum kini ki jat jing cha dei ban penduk pendam no mador nampakan don ka jing song suk song sngan jong ki briu na ka than che dei lam ingi hakinong ba ba pher bat ba he jongkari ti parlok ban penkut ya ka di video tang ban ya tip khandiat hadu kat no ka jing pon jong ki kam sniu persha ya ki briu khamtam ya ki kynthei jong ka thai north east ki bajujia na ka por shaka por hakinong ba ba he nikita ki metropolitan cities jong ka di kum ka nong ba Delhi Mumbai Bengaluru Pune bat ki wei kat kum report jong ka survey balale da ka National Crime Record Bureau tangha pedeng usnam arjat arphulai hadu usnam arjat arphusan hadu 100% ki kynthei north east ki batrei bat puli shabar ki sha thombor bat sha panchitom ben tangha ka nong ba Delhi Kolkata bat Bengaluru bat hadu 8% ki face leni ki haban mat ya ka verbal abuse ne ka jing sha kran ben lengba ka ktin about 100% kena syak dakti bat syak de ball molestation and sexual abuse but 100% bat ki syak de bat syak ban ben haki trying bat ki marjan marpa bat ki song ki sa haki jaka puli bat ki jaka pat ba dan hadu proper percent ki briu na not is ki bla syak ta haki kambe an persya yaki haki nongba ba pher ki ba klem wan ban report ki board jok ka anya ka daw jok ka jing shapting ba ka jing du jing shania yaki board
pulit nama kejeng bam simkhia jongki ban tem ya ki jeng janjar ba ki khendu jangai na leyeng ka report ki ya thoro batang hapok nong ba Delhi marway hadu prapu percent kadong kejeng sha de ben sha jongkti bat sha thombo ki kynthei na north east bat ka dei kadong ba ka bawat nangkong do hari India akajeng jor ki kampan trim ya ki kynthei Kathai North East bot sakanong ba Bengaluru ka ba 100% ki kams ni persya ya ki kynthei na North East dai na kajing bon prat ki kams ni persya ya ki briu khamtam ki kynthei na North East maka nong ba Delhi ka bala pelong ya ka sarkar Delhi manthau ya ka taka special police unit for North Eastern region ka tengat pulit ka ban pet ban khmi kerpang ya ki kams ni persya ya ki briu ka North East ha ka nong ba Delhi pat ka office ka don ha ka jaka ya ka bala tip kum ka Nanapura Motibak New Delhi bat ka don ro ya u toll free number Iway not kandai lai ubatrekam atau saw kanta hakashite ya ubaki briu kiba ya kendo ya ki kam le bor hakan nongba dari kiba dei na kathai not iskila ban pon kum ka jing pentep ka bakham kloi sak bor plate ban yo e ka jing rap babyang por khnang ban lai na ka jing ma ka basakai hak jing em kum hakani ka nongba ka badai ka national capital jongkari India Parolok bleshibon ya kapor chong pis ngaba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video